blay phi ki pagba jong ka rikasi jantia ki bayo I kan ka kubor kabangan keren menta kami but namar bakisni jong ka election by election ta kala jam te kalau dia yang abangan keren kak ban yalam jingmut ya ki pipe ba khasi ba jantia ka ba kata ke jingalam jonga kam de ban long ka ba lamler ka ba jeler Henry kan long ka jingkurku ka ba kraw te hoy kene ka sin ka manga ban I haki channel kene ka sin ka balai nganya thu ya phi ba ha kine ki arsin ki bala dep ha ke jinge de mat kane ka rasa system ha ke jinge de bat ji sajin it yung ba ardan jodon ki breu ki bala tim yap yang ngaru ki don ki bala ong balam ha ba un yap no ki don ki ba ong kam ha ba un pen kre namar ba wajan yap Henry nganya thu ya phi tangane kawe nga de Kristan ubang syania haute ble ubayu I yang menmit hang pordum mensni ka porsai uyo I bangalong kumne kum bangalong bak nga syania aru haga jingtho pinda pule ka tagalong khandai paul nong ka kitab sam haga de khot kaba sipau kaba ong kumne hak me ki kerta ki jong breu ki long nyo posnan batlada usat ku khan ka bormet borphat un kot hadu prapau bat palat ki kata ka prapau ka sa satang ki jingai ki jong ble te ka bamut baka kerta jong a ka de nyo po telikisnan ka jong phiru ka jo nyo po telikisnan te namar kata banyak khot jadi jingyap kalong ke ba bat ngar ngadang simpor te banyak namar ba ndei ba nga batai start re ong ka bible ka ketin ke jong boleh tengale bo syania bat bang imru haga ba dua yo boleh nam judei ba nga keren kulumar la ne nga tim ne no hare nga paniye kan ti jong ke jing sisa batang katakan ti jo ke sya kan pawai like loy ke jing ke jong tengah naong hangne menta ni jam se phang kan ka election ka banwan ka jam ba ko ki pai ba jong kari khasi jang tia phiwat ju sya yalam bakla se hakane ka seng WPP lane Voice of the People Party wat ju sya yalam bakla namar kane ke parti habanga pula benia iki norim jongka ngai don jingma haduk kata kawe kanorim jong kane ke parti ngayo sneu hakine ki media paro kawe na kinorim kalong nyin rat dong khong ya ke jingduk kabaar kanorim kalong nginrap dong kong ya ka bamsap kabalai kalong ngin weng ya ke jingle siang kemat ane kine kinurem tepi kine kinurem mai dili kine kinurem ki pala ki ba cuat hadu kata-kata na tu ya pi ada kanurem jo ka WPP kalong kumne nga kerpat ki pi ki ba bahan nai put pi kadon jingma kaya seriem bat kejingalam kejong setan yang jisu menbau ulah dua saya jenis anda ulah tengan ketin kong lai tili cacing ke baunya setan dalam yang jisu kaban kong kita boleh kuno kaban kong wong haba merah tengan haba medai kunu betu hukum yang mau bonong kupu bat mamin bam bat mamin kadang hadu kata kabar kita boleh kuno uyalang
hajrong kedong ketempel pun hajrong terus ying wong to penuh ada seti malam ide kun boleh bat kinwan khat artam ki angel kin raya men mar yo ba me hap hau mau men ya ta kabalai pada pitip wong kuno ni futang wo galang halor rumo wong kine baro kide ki jonga hakane ka perthai baladang men mane yang ngan ai hame kene kendeu kene ka perthai baro hame ngam tip yusu por balai umpan dulir no kusut pan dulir tra lakin khai mo do kusut ne po udon dulir ne am fu kam kini baro kide ki jonga te lai teli kini jing siap pen soy ki bawa kunrat yang ni siap pen soy hadin bawa dak duai sini hadin ba kami kana kami pipiru lai teli kini urim katakan urim galong bahana nyin rat dong khong ya ke jinduk pe nyin yangan batai pi khniat sepang kana kana urim ban rat dong khong ya ke jinduk na kwa ban keli ya pi kini nyalam jong ka WPP nadu ki bala pule bie sejerong ka ba philia sandur kana komiti jong ka WPP philia don ki doktor philia don ki ustad ki politician ki MLA ki MBC philia bon philia thau sarkar ro han singom cher ngan philia pi to jubab se nga ka ei ka nong rim jong pi ka ba phitmu ban rat dong khong ye ka jingdo phinrat kum no hati itu ya, pinrat kumno te kena jinduk. Hagi jui juga don artili kilinti ke ba pinrat ke jinduk. Kawai kalong, ban rat nong kong ya kawai kalong jing naga jinduk kamut pi hamban ai ke pisah kumba arpol ni arposan lak. Ta kamut ngatrai kita terikam kira kelar pakno lagi kaji di pateng seng kam seng jam ile ki bu ki fam ki bu ki per ki pra ban bu ki fam masih ki fam sniang ki fam siar ki bu ki pungdo kha ki bu ki kata kamut kelar roning la sale sni arpol sanlak ka adapte dale jenai kata kali kowe te hanne hanung ston konstituensi jonga kan banga kenjing kamut ki baduk kim dunai ka ar hajar tenuming te ar hajar tenuming atau ai ar posan lak tenuming ars into ar posan kalong sanpo million tela haben kam bandi siung khot di kami khlaya tang na kabanta ban ai konstituensi nung ston te habakum ta yo pisah se kata ke WPP ban lek kumta ban radong khong ye jinduk ban ai ar thosan lak chi tenum yi watang kanong ston ro la habdi silong khot kame khlaya la dalai phon riu konstituensi le hari khasi pila nga imat yang ke jing kular ka beneng ka bom poi pisan ka baar kalong lada kima ban lek kumta hatokin sim ya kekerdang ke jong ublay kumba bisuwong yang ruspa dino ya kini baro batos sam ke baduk telajia tinggi kini beruspa pin hukum kan hukum ke BPP ke beruspa dino kini to sam ke baduk yo kini ke beruspa kan tredi pin legum kampoi jinge anta wajib bisu badai kunung blero kim trek kim kongo taya pile ke WPP kim kongo taya beruspa bandino ai bisingdan dikam ban sam ke baduk le pile kumno nalor kine ke artili pi kidung yalam jang ke WPP pile kumno taya thu yang pile kumno namar nga tinga ma ban batai kene namar ba nang imat ba ngan kuar mangai ban ai klor ngan kuar manga ban ai ke beneng ya ke baduk ke lahi baru dia kata keseng WPP kalah kata kamut kini gilu crowd yang kepertai kum Donald Trump presiden yang ke United States of America hawan panbuit na keseng WPP nami kelaya namar ba ngayon iha Amerika kibat tiya krum kali ilu ki don gitu kibat tiya rudwa ki don gitu kibat
su thau darah hak pojan hapo khau trading ru hidon nama Amerika ko pun makan ke ruduk te ban weng ke jinduk Amerika ru imat dan don kam wat presiden ke Amerika ban weng ke jinduk tu hawan pan buit na ke pipi lengam da de ngam ngek pi ban ong ba pina ban weng man rat dong khong ke jinduk ngam ngek te ngam ngek pi ya jelar pi teng teng da perkat pi ki nong seng yang ke pipi kum no pinrat hakan ke dur to bata ya ngap tum ben pinrat hakan ke dur persang ban bata dalam kata ada pila kata kamut om datang Donald Trump uban kemat yang pi Vladimir Putin presiden yang dari Rusia unwan nanta sauneu Benjamin Netanyahu presiden yang dari Israel unwan marwat dari hari Israel hakari bala kular dau blay ya kun Israel hari Israel hari kanan ro tidak don dibeduk tempat la barat dong khong tes dah kau pipi hang ne kan la aneh hatok jelar ngap tu men ni pia sisa tong ada pima kamhan nai kular pi kata ka jing kular yang pi wang jet ye kau pipi kan rat tung khong ye ka jing dok ni aneh pila keren jelar palat pi kamhan nai keren se kum ta namar kau kumba kular ki klor juga beneng ne aneh ka bomla ne pile kum to pidor ka bor man keren kum to fitan yo ban ong yo gisul wala me dai khun bre to pen ka pu yo no mau namar ba mel khan ba men yo kadang ne pin suya no kum ta pen ka pisano e gini ki slading pen ka pisano e kan ka phang kan bak ro khoi sa sam ada phimla ban lai kum ta ke kan nam bha phi ban ong ba jet ye ka wi pipi kan rat to khong ye jing dok ni ani ini kata kalah kalau empat kebaar hiong jet ye ka wi pipi kan rat tong khong ni ka bang sa kanero ka basno kulmar khli hanno kata ka bang sap ka don mano babam bad hanno labam bad katno labam kira tip di kata mano babam sap katno kira bam bad hanno kata ka jaka bam ka hiong in rat lada phim tip di kata te kata kamut kira chujeler ki palat pi hato hanno ka ina bam sap ka skim ka ba hanno haka sinong ayu haka blok hanno haka distrik ayu lane ke subdivision hanno cai ke cai kita ka skim ba bam sap hato ka dik surok hato ka dei ka kane ka snakti ne ka dei kane ka skim risniam ne ka skim ribon risiar ne ka skim ka ba dei ki matla ki dong ko ne ka dei ka skim ayu ka ka jai skim ka ba kilo bam sap but well to bam sap uba ka semi pipi ka pen kre ba da job ngin rat dong khong ya ka bam sap mano ba bam ne phi ong bam mangau tu men ne phi ong bam ba perstun ngating ba perstun kan bani itu rumah kemar ng pani itu bani kuble kti ng panyo kuble yo kwan rat utang bani kuble ng panyo tang bani itu yang ngabu don kum tu briu don re habala bisare ke jing siapa nganut ban kersan nasiliang duriang nasiliang pertei ba phim dei ban saya alam makla hak sen pra pidei ban pek ba ke jing alam kadang biang ke jong prestun ke jong panrat ke jong sniu bahalan dahar namar kine kinde ki bri bopo uno senchar kan ya tu pi dei ban long ubadu uno senchar de ban long baru spa pek film Solomon piong duk film Solomon udah film no senchar bakrao piong bau de baduk ani pila bakala palat unomi khmat wemale wendisi wenti kire menong ki breu ki baru spa balai kaum kumta nomor bakine kira banyarap ibai dawai spia sitangka sispa san spa sajar ahyar halti hasenkin hamat tiat ya kendo yo breu bagian ubal dujing kerman ubah tangan badan jimpang coba kum kita
dan kam hiu baru spa hakapor kabau bangdon jisu kana ka perthero ki baduk ki pon ba demo kan hakapor jonga jong bardan makidon te baduk ba piong an rat dum khong kibun ba te namar kata kan ka pen ka bar sepang ka jing bam sap ban rat dum khong e kata ka bam sap phila perkhat bha kum ka parti namar kane ka subjek rat dum khong e ka jing duk rat dum khong e ka bam sap en sanang pengam jeliu susu ke jing matai hadu bak kan poe haji kren sing hakawe ke sni kamut pada pimdon kan urim ka biang phi wi pipi kan sawan jiro balan hakane ka ri khasi jeng dia kemang bu dia phi kum kita jeng urim pidon lada piong jet ka seng wi ping nyen sna ya ka polisi ban ken teu ya ka rat periang ban ken teu ya ka pule ban ken teu ya ka jingnang jing start hakalan saudong bahkan roy ka kamai ka kaji ban snai ki ani ki kanon ban supply yo umpat sinsar supply yo seing ban supply yo cermet ban supply yo kini ki dawai kan bat kelang ke perthai baknan kini ruspa ki khun baduk ki khun barangli jo kane ka jawa te kata kade nangin surat mangi ka seng WPP pak jing dok pak jing bamsap pakar sap ngin krwit mangi ani pila syukular ke meneng ni semua da perkhat bha nama pide ki ustad ki sempang ki doktor ro pidon hangne ki profesor ro hangne ki breu mana master ki don hangne hane kanong rim sebakung kane ke jak nongrim te kane ke nongrim ka babakla kanorim ka babakla handu kata lana kalong kumne kamot ngangong kumne lana ka seng WPP ka job khasan ngue male hakane ka hajar kupra ngan ya thu ya pi ka jingtre ka de ka jing aibor barat ba ka jong ble bo poe do khasan hanai dalle le ru unum poe banyo sin shar le ji yo ya ka step te ngan nam khot chu bo de bar den ma se moy kum presiden ngan khot ji u de Moses uba namar kata ka balai hane ka ong ban weng ya ke jingle siang khmat hasna le siang khmat kata ka le siang khmat da bisar bha phi ka WPP ka bakum ka no kata ka jingle siang khmat hato mentala thongkam sarkar ya baro la kham yo thongkam su ik bahaya sem barden bahaya sem babrai ka bahaya sem adalbat ka bahaya sem jong tu we merem ubala sedangnya thot mentang ayo kubur teka bahaba watang saumur pidangnya pai pidangnya prat piongan sencar kan jika kan step kan jela sipi lada pikwa banlong Moses bang ong badan doi sejenit sau pomit sau posni wat chajenit berkum baca ka to ka education policy ka to ka roster system hande doi boleh kumbale formon pan ka bor no boleh pan gijing unai gijing start te kata wade thu briu jar doi sejenit tada phile umtar kata kamut ngangai kan saurlong ke ka ba pikwa banong kum kane ka balalong menta te si pi kum kane te lang yarang kat ngadang kamburom ye kane kinong kenya ke badon hakaniam khasi ngadang kamburom ye kine kinyam tre ke badon haka ai ke bahok ke jungki ban ye srim ban nga kristan namar dia le hok kat bala namar bang ni sekiri yo ju boleh hane manong ya phi ke tengen orang WPP ban kum kane te kam dan jimut bat ke yalam bakla penman jang ye beriu sya ke ban jot ten mar kata ngan penkut chwa no akan ke kubor ngan sebeteng pat jika ke ju ke kubor hakan ne kata yo lamar mangayoi baban saya yalam bakla kan upai ba jong kari khasi jang kia dengan hap keren kalau no arlai sin jika ne ke ju ngampat ngam jeliu bilang don syu ke bobon kijing batai ke bang sabatai hanre ya kane ngakerpat ki khun samla kali ke khasi bat jangkia ba todak yit bnia ya kane ke parti ki nongrin jongka namar yo pichai alam bakla te khublei sibon priya subhaya phi ki ba tim ki batla nga ngaya thu bangan nang im hinga hadu bangan dak yo phusnam kat kum ka jing tho ka bible ngan dang im te jing tim jong phi ngap priang phiaro ngap priang
phi le kum no ngam snowy ka do jonga kam lut kum ong bo ping hare ngan kedeu bet ye ke jing sisa ba ka wi pipi kala bakala wajabut yang mental la tempat tengam ni kan urim ke bajana ke badai ho namar ka yalam bakala te bleu nang ke khu ya phi namar balai nga sa ong ba phin sarem put wadah kan ka MP la bakala tiat namar om donji sobha blei itu ke jikan si ke jong phi ka bomot phai so blei brat tin si brat tin sang ai ke buram so blei kerpat ya o khot kerpat kan bau nang hanyan te philat im ya ke jing kwa ke jong phi lum kum ta kadang jima kan ke jing keren si jong phi hakmat ke jong blei te tang tinai tin ke bak niat khulei ke sebenarnya